ka jong ngi ki barit ki jan. Dak semata semut hangne. Palat 50 tylli ki dukan dieng kiba la shna ha kitei ki surok highway, ka surok highway kaba leit shapoh Dawki ha ki lain Upper Shillong jong ka thaiñ Baniun. Palat 50 tylli ki dukan ki la shah pynpra noh ha ki bor jong ka sorkar, hadien ba ki bor jong ka sorkar ki la ong ba kitei ki dukan ki la shu shna be-aiñ hapoh katei ka jaka kaba dei ka jaka jong ka forest bad kumjuh ruh kaba dei ka jaka ha kaba la thmu ban sdang ban tei noh ïa ka surok National Highway na katei ka shnong Umdingpun shaduh shapoh Dawki. Ki bor jong ka sorkar ki la poi ha katei ka jaka ha ryngkat ki pulit, ha ryngkat ka poh shilum kum shi bynta ban pynpra noh ïa kitei ki dukan. Kaei kaba shu lyngngoh halor jong kane ka jingjia ka long ba hashwa ba kine kiei kiei baroh kin mih, ki bor jong ka sorkar ki khlem pyntip lut sha ki trai dukan ba yn pynpra noh ïa kitei ki dukan jong ki. Hynrei ki shu pyntip tang ïa phra tylli ki dukan. Kumta ki bor jong ka sorkar ki la shu leh beit da ka bor ba ki la pynpra lut ïa kitei ki dukan, wat hapdeng ka jingbym tip lut ki paidbah kiba shong hapoh kitei ki dukan. Hynrei haba phai pat sha ka issue jong ka them motor ban pynkynriah noh ïa kitei ki khar motor na katei ka them motor, them Mawlong, ha kane ka dur pynsakhi ba naduh utu u snem 1997, ki khubor, ki shithi, ki jingpyntip sha ki khar motor la pyntip naduh utu u snem 1997 ba yn weng noh ïa ki. Hynrei mynta la palat, la poi haduh kumba 26 snem ruh khlem pat lah ban weng ïa kitei ki khar motor napoh katei ka them Ïaw Mawlong. Bad jin lada ki lah sha ban weng, katno kan long ka jingïohnong na bynta u paid bynriew Khasi lane u trai ri trai muluk, lada ka sorkar ka don shai ïa kata ka jingthmu ban kyntiew ïa u jaitbynriew lade. Ym tip shuh ïa ki daw bah daw san sha lyndet ba balei kane ka sorkar Meghalaya jong ngi ka long kumne. Ïa ki Khasi ka kloi ban leh ïa ki kam ki jam ban pynkynriah lane ban kem ïa ki, hynrei katba ïa ki bar jylla pat ka Meghalaya jong ngi kam lah ban kem lane ban pynkynriah ïa ki haduh mynta mynne ruh. Ngi la long mraw ha la ka jong ka ri. Te na ka liang jong phi ki paidbah phi ïasngewthuh kumno, sa ïa comment hapoh jong kane ka video.